Ka office jong i deputy commissioner ka Ribhoi district menta ka janmit kala pentip pajba ba menta ka sngi layo bantes ya we unongle jingle na Ribhoi district ubakit ya une khunyang jingpang coronavirus ya ubala le ya ka tes hakat lai mer habernihat Ribhoi district ya une ubri ubalakit ya une khunyang jingpang ha corona center hanongpo na ka benta ka jingsumar bat ka jingyada na ka jingsa priang jong une khunyang jingpang coronavirus Henry na kaliang jong deputy commissioner ka Ribhoi district ila kentu ya baro ki pajba ba kimdei bandon ka jingsungting bat sungsmej Henry ki dei ban bud renti ye ka jingbutha jong ki bor sarkar ki bolong ki lat jingida na kane ka jingpang yebit dak ba penya jinga iwe na iwe ka jingsai kti ka ba man kapor ka jingdeng ye ki mas haki jaka pajba bat ka jingbom dei ban bia klumar ya kane ka jingpentip lawan ra shapi dak office jong deputy commissioner ka Ribhoi district lengba ikong RM kurba